To sa shisien pat ha kane ka por nga don ka ban ai biang ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei kaba donkam. Ngan ïai bteng ïa kane ka jinghikai na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Khamtam lei lei ha ka jingïadei bad ka jinglong synran kaba shisha. Nga kwah ba ngan ïai kren, ngan ïai kren. Namar dei ïa kane ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. U wan wad ïa ki synran, u pynlut por baroh ki por ki jong u ha kane ka khyndew mynba u don ha ka met ka jong u. Kham bun hi u pynlut por bad ki synran. Namar dei ki synran kiban sa long ka jingkyrkhu ïa ka ktien ka jong U Blei lane ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. Na kata ka daw ngan ïai bteng ban kren shaphang ka jinglong synran ha ki rukom bapher bapher. Bad nga la pyni ïa phi naduh ba sdang shaphang ka jinglong synran kaba shisha. Bad nga la hikai ïa phi ruh katto katne tylli ki jingkren ha ka jingïadei bad kane ka jinglong synran kaba shisha. Da kaba nga la phiah ban kren shaphang ka dor jong ka jinglong synran ha ki lai tylli ki bynta. Kata ka dei naduh ka voice kaba 209 haduh ka voice kaba 211. Te mynta ka sngi ha kane ka voice kaba 212 nga don ïa ka ban bteng biang ïa ka jinghikai shaphang ka jinglong synran. Da kaba ngan ai ïa kane ka kyrteng mynta ka sngi: Ki kyrdan jong ka jinglong synran. Ki kyrdan jong ka jinglong synran. U briew uba ïaid ha kane ka pyrthei lane uba leh ei ei ha kane ka pyrthei u don ki kyrdan kiba pher bapher. Ki don ki briew kiba don ki kyrdan kiba rit, ki trei ki kam kiba rit. Ki don ki kyrdan kiba heh bad ki trei ki kam kiba kham heh. Namar uwei pa uwei u briew u trei katkum ka kyrdan ka jong u. Na kata ka daw haba nga kren ïa ki kyrdan, nga kwah ngan ong ïa phi ki don ki kyrdan jong u synran ïa kiba nga kwah ngin ïa kren kham bniah ha kane ka Bible study jong kane ka jinghikai kaba nga hikai ïa phi lyngba kane ka voice message. Ba phin sngewthuh kaei ka kyrdan ka jong u synran haba u bud ïa la u jong u Kynrad. Bad u synran uba tip ïa la ka jong ka kyrdan u dei u synran uba lah ban ïoh ïa ka bainong na U Blei ha kawei ka sngi. Ngan pyni ba u synran u don ki kyrdan. Lehse haba nga kren ïa ki kyrdan phi lah ban pyrkhat ba u synran u dei ban don ka kyrdan theology, ne u synran u dei ban don ka kyrdan kaba u dei ban don ki jingstad ki jingnang ha kane ka pyrthei, ne u synran u dei ban don ki kyrdan. Nga kwah ngan ong ïa phi kita baroh ngam kren ha kane ka por wat lada ki donkam. Hynrei kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ba u synran u don ki kyrdan kiba kham kyrpang ha ka Baibl, ïa kiba ngin ïa kren tang kawei ka kyrdan mynta ka sngi. Bad kata ka kyrdan kaba u synran u don ka dei ba u synran u don ka kyrdan kaba u lah ban shah hikai. Ngan buh da ka kyrdan ïa kata. Namar um lah ban ïaid na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan lada u synran um dei uba shah hikai. U dei uba kloi ban shah hikai. Kata ka dei ka kyrdan kaba nyngkong tam ka jong u synran. Nga la ju ong barabor barabor ha ki snem kiba mynshuwa. Nga la ju kren man la ka por ïa kane, wat teng teng nga la kren haduh hapoh ki YouTube, hapoh ki TV channel. Mynba nga kren mynshuwa hapoh kito ki channel kiba bun. Kawei kaba nga ju kren ka dei ba ngi don ha ka jaka kaba eh katta katta ïa ki briew kiba shakri Blei. Namar shibun bah ki dei ki briew kiba U Blei u la pynim. Bad shibun bah ki briew ki dei kiba don kaei kaei kaba khraw hapoh jong ki. Ki dei kiba U Blei u la khot ïa ki. Ki dei ban long ki briew ki jong U Blei kiba khraw ha kawei ka sngi. Hynrei ym don uwei ruh uba kloi ban don ha ka por kaba U Blei u buh ïa u ba un long u synran. Namar ban long synran ka dei ka por kaba kham slem. Bad ka dei ka por ruh kaba phi dei ban ïaid ha ka jingshah hikai. Na kata ka daw shibun bah ki briew ki bakla. Shibun bah ngi poi sha ka jaka kaba ngim long rangbah ha ka jingshakri Blei. Teng teng ngim long fit ha ka leadership. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ngim long fit wat ïa ka jingpynsleh ka jong U Blei. Ngim long kiba biang na ka bynta ka bor kaba U Blei u ai ïa ngi. Ngim lah ngin kit ïa ka jingshakri tang hapdeng ki khyndiat snem. Ngim lah ngin kit ïa ka jingai ka jong U Blei, ka jingpynsleh kaba U Blei u ai ïa ngi. Ka daw ka dei namar ngim lah kit haba ngim don ha ka jaka shah hikai kaba biang. Nga ïohi haba U Jisu shuwa ïa kaba un ai ïa ka jingshakri ha ki synran, ha u Petros, shuwa ba un ai ka jingshakri ha baroh ki 12 ngut, U Jisu u hikai ïa ki shibun kiei kiei. Na kata ka daw, lada phi kwah ba phin ïaid ha kane ka jinglong synran, kaba nyngkong eh ka kyrdan ka jong u synran ka dei ba u dei ban long uba kloi ban shah hikai. Kata ka dei kaba nyngkong tam kaba nga kwah ngin ïa peit kham bniah ha kane ka jinghikai ïa kane ka kyrdan shah hikai. Phi, u synran u dei barabor uba bud ïa la u jong u Kynrad bad uba ïoh jinghikai na u Kynrad ha kiei kiei baroh, ha ka jinglong jingim, ha ka ktien ka thylliej, ha ka rukom ïaid rukom ïeng, ha ki action, ha ki jingleh baroh. Bad ngan ïathuh ïa phi, u synran u dei uba don marmar syndaid bad u nongïalam jong u, bad u Kynrad jong u, bad u tip lut ïa kiei kiei baroh. Bad ngan ïathuh ïa phi, u synran u dei uba shah hikai, kumba ngan ong biang shisien ïa ka ktien. Bad ngan pyni ïa phi ïa kane ka mynsiem shah hikai kaba u synran u don. Nga kwah ha kane ka por, katba phi dang sngap ïa nga, katba phi dang pynleit jingmut ïa kane ka jingkren ka jong nga, nga kren salonsar ïa kane na ka bynta baroh, ba lada phi dei ki Khristan, lada phi dei kiba la pdiang ïa u Jisu Khrist, bad U Trai u la khot ïa phi ba phin shakri ïa U Blei, kane ka dei ka jingkren kaba shai kdar ïa baroh, ba phin ym lah ban long ki nongïalam lada phim long ki synran. U bym long fit ha ka jinglong nong, ha ka, ngan ong kumne, u bym pass ïa ka discipleship um long fit ïa ka leadership. Kata ka dei ka jingshisha, kata ka dei kaba phim lah kiar, kata ka dei kaba phim lah. Ha ka pyrthei ruh, u briew uba khlem pass ïa ki training, uba khlem pass ïa ki test, uba khlem pass ïa ki exams kiba la buh, un ym long fit ban trei ïa kano kano ka kam. U hap ban don, wat uba trei tang ka kam ñiah kali, u hap ïa ka ban da don ka license, u hap ban da don ka training, u hap ban da pass ïa ki test. Lym kumta un ym long fit wat tang ban ñiah kali. Katno tam ba phin ïalam ïa ki briew, katno tam ba phin poi sha ka kyrdan ba phin long ki nongïalam, ba phin ïaid ha ki pressure kiba bun, ha ki jingban khia kiba bun, ha ki responsibilities kiba bun, ïa kiba phi hap ban kit, lada phim lah ban pass ïa ka test jong ka jinglong synran ban shah hikai, phin ym lah ban long ki nongïalam ha kane ka jingshakri ka jong phi ïa U Trai. Na kata ka daw, nga kwah ngan buh kumne ha kane ka por, ba u synran u dei uba kloi ban shah hikai. Halor jong kane ka kyrdan, nga kwah ngan pyni ïa phi kaba nyngkong eh ka dei, u synran u dei uba don ka jingsngewrit. U dei ban shah hikai ba un long uba sngewrit. Phin ym lah ban shah hikai lada phim don ka jingsngewrit. Kane ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi baroh. Ngan kren kham eh ïa kane. La phi shakri Blei, U Blei u lah ban pyndonkam ïa phi katno katno ruh. Hynrei ha kawei ka sngi phin hiar, phin duh bor, phin duh noh ruh wat ïa kaei kaba phi ïoh. Namar lada phim don ka jingsngewrit ha ka jingim, phim nym lah ban ri ïa ka burom ka jong U Blei. Phi, ka jingsngewrit, lada ngan kren khyndiat ïa kane ka jingsngewrit, nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl khyndiat. Tang ngin ïa pule ïa u synran na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 10. Sngap, ngan pule ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 24, 25. Ka ong ïa kine ki ktien. Sngap, ngan pule. U synran um long halor u nonghikai, lymne u shakri halor u kynrad jong u. La biang ïa u synran ba un long kum u nonghikai jong u, ïa u shakri ruh kum u kynrad jong u. Nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane, ba u synran haba u dei ban shah hikai, ka kyrdan ban shah hikai kaba nyngkong eh ka dei, phi dei phin don ka jingsngewrit. Ban long humble, ban sngewrit, ka dei ka jinglong kaba U Jisu u kwah palat. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por, sngap ha, ïa kane ka jingsngewrit ngan pyni khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohi, lada phi dei ïa ka ban lah ban kit ïa ka jingpynsleh, lada ka dei ïa phi phin lah ban kit ïa ka bor jong U Blei kaba u ai ïa phi, kam dei da kaba phi don ka jingstad, da kaba phi don ki administration kiba biang, ne ba phi lah ban sngewthuh shibun ïa kiei kiei ka jingim, ba phin manage lane ba phin pynïaid ïa ka jingpynsleh ka jong U Blei ka jingim, lane kata ka bor kaba U Blei un ai ka jingim ka jong phi. Phi hap ban shah hikai, bad kaba nyngkong eh kaba phin shah hikai ka dei da kaba phi don ka dohnud jong ka jingsngewrit. Namar dei tang ka jingsngewrit kaba lah ban ri. Sngap ha ïa kata. Ka jingsngewrit ka lah ban ri ïa ka bor ka jong U Blei. Da bat bha ïa kata ka ktien kaba nga kren. Ngan da pyni da ka nuksa na ka Baibl. Ka jingsngewrit ka lah ban ri ïa ka bor jong U Blei, ka jingpynshlur. Phi pule na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 13, naduh ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne. Mynshuwa kata ka jingkhawai niam ka jinglait, haba U Jisu, nga kwah phin da bat bha ïa i ktien, u ong kumne. Haba U Jisu u la tip ba kata ka por jong u ka la jia, bad ba un leit noh na kane ka pyrthei sha U Kpa. Sngap bha, haba u la ïeit ïa la ki jong kiba don ha ka pyrthei, u la ïeit ïa ki haduh kaba kut. Te haba ki dang ïa bam jingbam miet, haba u Soitan u la suh buit lypa ha ka dohnud u Judas Iskariot, u khun u Simon, ba un die noh ïa u. Sngap bha ïa kane ka dkhot kaba nga shait sngewtynnat ban kren. Lynnong kaba 13, dkhot ba 3 jong u Ïoannis. Peit ka ong kumne. U Jisu u da tip. Nga kwah ba phin da sngewthuh ba u da tip. U Jisu u da tip ba U Kpa u la aiti noh ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u, bad u la mih noh na U Blei bad un sa leit noh sha U Blei. Nga kwah phin bat bha ïa kata ka ktien. U Jisu ha kane ka por u da tip, u da sngewthuh, u da tikna bha ba ha kane ka por U Blei uba ha bneng, U Kpa jong u uba ha bneng, u la aiti noh ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u. Ha kiwei ki kyntien, lada ngan shu kren beit da kaba shai, ha kane ka por kaba U Jisu u kren ïa kane, ka Baibl ka kren shai ba U Blei u la dep ai noh ha U Jisu ïa kiei kiei baroh, ka mut ka bor ka jingpynshlur, u lah ban leh kat kaba u don, kat kaba u lah ha ka jingim ka jong u. Ha kane ka por u da tip bad u da tikna ba U Kpa u la ai noh ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u, ka mut baroh ka bor ha bneng khyndew ka don ha U Jisu Khrist. Bad kata ka dei ka por kaba U Blei u kyntiew ïa U Jisu Khrist ha kane ka por. Phi, ha ka por kaba U Blei u kyntiew ïa U Jisu, dei ha kata ka por ba U Jisu u ïeng jait na ka jingbam miet, u buh noh ïa ka jaiñkup bad u shim ïa ka jaiñiad, u panpoh ïa lade. Phi, haba ong u buh noh ïa ka jaiñkup, u lait ïa kata ka jinglong nongïalam, u shim ïa ka towel kaba long kaba thew ïa ka jingshakri, ïa ka jingsngewrit, ïa ka jingim. U shim, u lait ïa ka jaiñkup, ka mut u lait noh ïa kata ka jinglong nongïalam. Bad u shim ïa ka jaiñiad, ïa ka towel. Bad u panpoh ïa lade, kaba kren ba u ïeng pynban ïa ka ban shim ïa ka kyrdan kaba rit, ka kyrdan kaba poh. U leh kumno? U la theh um ha ka dabor, u la sdang ban sait ki kjat jong ki synran, bad ban ñiad ïa ki da ka jaiñiad, da kaba u la panpoh ïa lade. Phi, kane ka dei ka dur kaba khraw palat ïa u synran. Lada phi kwah ban bud ïa U Jisu, lada phi dei ki synran kiba shisha ki jong U Trai, phi dei phin tip ïa kane ka nongrim na kane ka ktien ka jong U Blei. Ba lada u synran u dei uba shah hikai, kaba nyngkong tam kaba u dei ban shah hikai, ka kyrdan ban shah hikai ka dei ba phin shah hikai ha kane ka nongrim, ba kata ka dei ba phin sngewrit. Phi, U Jisu u tip ba ka bor ka la wan ha u. Ynda haba u tip ba ka bor ka la wan lut ha u baroh, ban ïada ïa kata ka bor u shim da ka dabor, u lait ïa ka jaiñkup nongïalam, u shim da ka towel, u sait ïa ki kjat jong ki synran. Kaei kane, ka mut aïu kane? Kane kam dei tang ba phin shu leh niam ban shu sait kjat pyndep rukom ban ong ba kane ka dei kaba U Jisu u la buh. Hooid, lah ban leh ïa kane, ngam pyrshah ïa kata. Hynrei da sngewthuh ïa ka jingmut bad ïa ka por. Ha kano ka por U Jisu u leh ïa kane? Dei ha ka por ba U Blei u kyntiew ïa u, ha ka por ba ka bor jong U Blei ka wan ha u, ha ka por ba U Blei u sdang ïa ka ban ai lut ha u ïa kiei kiei baroh. Phi, kata ka dei kaba bakla. Ma nga bad ma phi, lada ngim pass ïa kata, ngin ym lah ban maintain, ban contain, ban ri, ban sumar ïa kata ka bor ka jong U Blei ka jingim ka jong ngi. Ha ka por kaba U Blei u kyntiew, dei ha kata ka por ba ngi dei ban hiar sha ka them jong ka jingsngewrit. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un kyrkhu ïa phi kane. Hashwa ba U Blei un, mut ban ong kumne, haba U Blei u mut ban kyntiew noh ïa phi, lada phi kwah ban ïaid ha ka bor ka jong U Blei, lada phi kwah ba phin ïohi ba ka bor jong U Blei kan shong bad phi, lada phi kwah ban ïohi kaei ka lynti ba nga lah ban ri ïa ka bor jong U Blei. Don ki briew kiba kwah ban ri ïa ka bor jong U Blei da kaba ki ïaleh ïa ka ban wad ïa kiei kiei, ban pyrshang da ki lad baroh ba kin pawnam, ba kin ïoh bor, ba kin lah, da kaba ngi ai kyrdan ïa lade, da kaba ngi thoh ïa lade kita ki kyrdan niam kiba pher bapher, ngi thoh ïa lade ki prophet, ki apostle, ki evangelist, ki pastor, ki mo kumta ter ter, ngi thoh ïa lade ki bishop. Kita kin ym lah ban ri ïa ka bor ka jong U Blei ha ka jingim. Kynmaw kita ki dei tang ki degree, tang ki kyrdan, kita ki dei tang ki title, ki kyrteng ha ka jingshakri. Ïa kiba ngam beiñ lada phi ïa ai kata ka shong ha phi, ïa kata ngam kren pyrshah ïano ïano ruh, hynrei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ba phin ri ïa ka bor ka jong U Blei, phi donkam ban loit ïa ka jaiñkup kaba phi sngew kumba phi long nongïalam, shim ïa ka towel kaba kren, lada phi kwah ban ri ïa ka bor ka jong U Blei ha ka jingim, phi hap ban hiar sha ka kyrdan jong ka jingsngewrit. Na kata ka daw nga sngewtynnat palat ïa kane ka jinghikai ba lada phim pass ïa ka jinglong synran kaba shisha, phin ym long ki nongïalam kiba biang. Phi ki synran ha kane ka por ki ïohi ïa U Jisu. Nga kwah phin ïohi hangne ki synran. Ki synran hangne ki ïohi ïa U Jisu. Na kata ka daw ynda nga kren ïa ka jinghikai ka dei kaba jrong. Bad nga kwah ngan ym kyrkieh hi ruh ngan kren ïa ka. Phi hangne ynda haba ki synran ki bud ïa U Jisu, ki ïohi ba U Jisu u ïeng joit, u pan poh la ka syngkai bad u shim ïa ka dabor theh um bad nangta de da ka towel u sait ïa ki kjat jong ki synran. Ngan ïathuh ïa phi, ka ktah ïa u Petros. U ong, men ym ïoh sait ïa ki kjat jong nga lano lano ruh. U Jisu u ïathuh, u ong, lada ngan ym ïoh sait ïa me, men ym ïoh bynta satia lem bad nga. Ha kiwei ki kyntien, lada ngam ïoh ban sait ïa ki kjat ka jong me, men ym sngewthuh satia ba men ïaid bad nga. Phin da pule lut ïa kane, u Petros u ong, ko Trai, ym tang ki kjat hynrei ïa ki kti bad ki khlieh jong nga. U Jisu u ïathuh, uta uba la pynsum um donkam hynrei tang ban sait ïa ki kjat, te u long khuid baroh phar. Kumta phi ruh phi long kiba khuid, hynrei ym baroh, u kren ïa u Judas. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phin sngewthuh balei ba U Jisu u ong ïa u Petros, shah ba ngan sait ïa ki kjat ka jong me. Ka daw ka dei ba un hikai ïa ki synran, ïa u Petros. Namar ha kawei ka por u Petros ruh un sa ïoh lut ïa ka bor ha bneng bad ka khyndew, u sa ïoh ïa ka bor ha ka sngi Pentekost. Bad ngan ïathuh ïa phi, u la da ïoh sha ka bor, u la da ïoh sha ka bor. Da phi pule Petros u ïoh ka bor, hynrei kine ki jinghikai kiba u ïoh nangne ban ïaid ïa ka jingsngewrit ka la ïarap ïa u Petros ba un ri ïa ka bor jong U Blei da kaba khuid. Hangno phi lap ïa u Petros ba u ïaid ïa ka jingsngewrit? Sa pule ma phi, phin ïohi ba u Petros u dei u briew ba sngewrit. Phi tip u briew ba sngewrit? Sngap, ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por. Ngan pule ïa phi na ka Baibl. Ïa u briew ba sngewrit phi lah phin ïohi ha kane ka liang. Peit, ngan pule ïa phi ïa u Petros ba u don ka jingsngewrit. Phi pule na ka shithi sha ki Galatia lynnong kaba 2, dkhot kaba 11. U Apostol Paul u thoh ïa kane ka shithi, u ong, hynrei haba u Kephas u la wan sha Antiok, kaba mut Kephas hangne ka mut u Petros, nga la ïaleh ïa u ha khmat namar u la rem. U Apostol Paul uba wan na shadien, uba long junior ïa u Petros. Hynrei haba u wan hapoh Antiok u lap ba u Petros u la bakla. U bakla hangno, u ong, ka ong kumne, haba ym pat poi kiba na u Jakob, u ju bam lem bad ki Jentil, ynda la poi ma ki u kynran noh, u da khlad noh ïa lade, u da sheptieng ïa kita kiba na ka niam ot sher. Phi, u da kren, hangne phi lap ba u Paul u kren eh ïa u Petros. Hynrei phi lap ba u Petros u khlem ïaleh pyrshah. Bad haba u khlem ïaleh pyrshah, phi lap pynban ba u Petros u pdiang ïa ka jinglong lajong. Lada phin pule na ka Baibl, sngap ngan pule na ka shithi kaba 2 Petros lynnong ba 3. U thoh kumne, u ong, sngap ngan pule na ka dkhot kaba 15, u ong, to phin ïa ñiewti ïa kata ka jingïaishah slem U Trai jong ngi ba ka long ka jingpynim. Kumba u Paul ruh u para bangeit ba ïeit jong ngi u la thoh ha phi katba kum kata ka jingstad ïa kaba la ai ha u. Kumba ha kita ki shithi jong u baroh ruh, haba u la kren ha ki shaphang kine kiei kiei ruh, ha kiba don kiei kiei kiba eh ban sngewthuh, ïa kiba, ki bym nang bad ki bym neh ki pynkyllaiñ, kumba ki la leh ruh ïa kita kiwei ki jingthoh ïa ka ban pynjot noh ïa lade. Phi, u Apostol Paul hangne, mut ban ong u Petros hangne, u pdiang ba u Paul u dei uba kham stad. Hynrei da phi peit pat ïa ka jinglong nongïalam, U Jisu u buh ïa u Petros ba un long ha khlieh. Balei? Namar u Petros, wat lada u don shibun ki jingduna ha ka jingim, wat lada u dei u briew bym da nang da stad eh shibun kum u Apostol Paul, hynrei uba long, uba U Blei u thung nyngkong eh, uba u shaniah ha ka kam, dei u Petros. Bad u Petros u la lah ban ri ïa ka bor ka jong U Blei dei ha ka jaka kaba u lah ban hiar sha ki kyrdan jong ka jingsngewrit. Phi tip u briew ba sngewrit u long kumno? U briew ba sngewrit u pdiang ïa ka jingshah sneng. Uba sngewrit u pdiang ïa ka jingshah pynbeit. Namar phin da pule ka gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 16, lada phin pule ka dkhot ba 22 haduh 23, phin lap ba U Jisu u kren da kaba khor ïa u Petros, u ong, leit shadien me u Soitan, me long u mawjynthut. Namar me pyrkhat tang ïa kiei kiei ki jong u briew, hynrei mem pyrkhat ïa ki jong U Blei. U ai da ka ktien kaba eh ïa u Petros, u Petros um phet, um kynriah, um thut noh, um wit. Namar u sngewthuh ba u dei u kynrad jong u, ïa kaei kaba u ïaid kum u synran u don ka jingsngewrit, bad u pdiang ïa kano kano ka jingrebuke lane kata ka jingshah mai shah sneng, u pdiang ïa kata ka correction lane ka jingpynbeit. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi dei ki synran, phi dei phin don ïa kane ka kyrdan kaba nyngkong bad kata ka kyrdan shah hikai. Phi tip ne em, u briew u dei u briew ba kloi ban shah hikai. Lada u don ka jingshah hikai, u dei u synran uba shisha, namar u kup ïa ka jingsngewrit. Nga duwai ba U Blei un plie ïa ka jinglong mynsiem jong phi lyngba kane ka jinghikai, ba phin long kiba sngewrit, ka dei ka jingai kaba khraw na U Blei. Soitan un ym ïoh lad ïa phi lada phi ïaid ïa ka jingsngewrit. Ka mynsiem bymman kan ym don bor ïa phi lada phi ïaid ïa ka jingsngewrit. Ngan ïathuh ïa phi, phin don barabor ïa ka jingai ei ka jong U Trai lada phi ïaid ïa ka jingsngewrit. Na kata ka daw ba nga pyni ka kyrdan jong u synran, lehse phi lah phin ong u don ka kyrdan kumta, u don kyrdan kumta, em. Ïa u synran la khot ba u synran, khlem khot ïa u Petros, ïa u Petros u apostol, khlem khot ïa ki, u khot beit ïa ki ki synran. Namar balei? Ngan ïathuh ïa phi, ki dang dei ban shah hikai. U synran u dei ba shah hikai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap bha, haba u synran u dei ba shah hikai, ha kane ka jingshah hikai nga kren ba u dei ban don ka jingsngewrit. Kawei kawei kaba ïadei jan bad kane ka jingsngewrit, wat sngew ei, ngan pyndonkam ka ktien English khyndiat. Phi, ka jingsngewrit ka don jingïadei. Sngap bha, ka humility. Ha ka ktien English ngan bud ha ka ktien humility. Ka ktien humility ka dei ruh ka ktien kaba ong noh kumne kaba shah, mo, ka don ka ktien kaba phi shah ban, mo, phi shah ïa, mo, shah pynlehraiñ ruh teng teng. Phi, teng teng ngi, ka don ka por kaba ngi shah sngew lehraiñ ruh haba shah mai shah pyni. Hynrei ka ktien humility ka wan hangta, ka wan nangta. Bad u briew uba don kane ka humility, ka jingsngewrit, u dei ruh u briew uba don ka learning spirit. Phi, kane ka learning spirit kaba nga buh ma nga naduh ba sdang, ba shah hikai, ka mynsiem kaba shah hikai, ka dei ka jinglong kaba biang palat ha ka jingshakri Blei. Nga ju pyrkhat ïa ngi ki briew nangne na ri jong ngi, ngi admire ïa ki phareng. Ngi ju ïaroh bha ïa ki phareng. Ngi ju ïaroh bha ïa ki haba ki ïeng stage, haba ki rwai, haba ki kren. Ngi ju ïaroh, hynrei ngim ju learn ei ei nangta. Phi pule ka Bible, lada phim learn ei ei, phim nang ban ïoh hikai nangta, ka mut phim don ka mynsiem shah hikai. Phi tip em, u briew u dei ba shah hikai haduh ba un da ïap. Phin hap ban ïai learn haduh ba phin da leit na kane ka pyrthei. Na kata ka daw nga shait ong barabor, u briew ba ñiah kali, sngap bha ïa kane, u briew ba ñiah kali, haba u dang ñiah dang katto katne por, ka government ka buh ïa u ba um dei ban ïoh da ka license professional, hynrei u dei ban ïoh shuwa da ka learner license. U dei ban shah hikai, bad ïa ka kali u hap ban thoh bad na khmat bad nadien da u L. Ba une u L ka kren shaphang ka learning, ka kren shaphang ka jingshah hikai. Bad uba shah hikai ynda u ñiah ïa ka kali u dang thlun. Hynrei wat la da u bakla, u pulit u dang don ka jingpyn, u dang jem khyndiat, un ym shah fine. Namar balei? U dang don ha ka jaka kaba u dang shah hikai. Bad phi lap ïa kane kawei, teng teng ki dang don ki briew kiba dang dei ban don hapoh, ki dang dei ki learner, phi dang dei ki nong kiba dang shah hikai. Phi la knieh noh ban ñiah kali, ban leit ñiah trok lane ban ñiah noh da ka aeroplane syndon. Dei na kata ka daw ki sa mih ki crash kiba bun. Phi sa ïakynduh ïa ki jingtyngkhuh kiba bun ha ka jingim. Namar balei? Ngi shim ïa ka leadership haba ngim pat pass ïa ka discipleship. Na kata ka daw nga kren ha kane ka por ba phin sngewthuh, wat leit shim ïa ka jinglong nongïalam haba phim pat jop ïa ka jinglong synran. Bad u synran dei ba sngewrit, ka jingsngewrit ka dei kaba phi shah hikai. Bad ka jingshah hikai, ka mynsiem kaba shah hikai, ka dei ka mynsiem kaba sngewtynnat. Tang ngin ïa pule khyndiat na u Mathaios ka lynnong kaba 13, nga sngewtynnat ïa kane ka dkhot ruh. Da phi pule na u Mathaios ka lynnong kaba 13, na ka dkhot kaba 10 ka ong, kita ki synran te ki la ïa wan ha u bad ki la ïa ong ha u, balei ba me kren ha ngi ha ki pha, balei ba me kren ha ki, ka mut ha ki paidbah, ha ki pharshi? U da ïathuh te u la ong ha ki, naba la ai ha phi ban tip ïa ka jingmaïan ka hima ki bneng, hynrei ym shym la ai ha ki. Naba uno uno ruh ba don yn ai ruh ha u, un ïoh kyrhai ruh, te uno uno bym don wat ïa kata kaba u don yn shim noh na u. Namar kata nga kren ha ki ha ki pharshi, naba haba ki ïohi kim ïohi, bad ba ki ïohsngew kim ïohsngew, lymne kim sngewthuh. Da phi pule shuh shuh ïa kane, phi lap ïa kane ka ktien ktien ka jong U Trai ba U Jisu haba u kren ïa kane, u kren shaphang ka mynsiem kaba shah hikai ba ki synran ki ïoh ban hikai ïa kiei kiei kiba maïan na U Jisu Khrist. Bad ki synran ki da bud ïa kane. Da phi pule na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 6, sngap ngan pule na ka dkhot kaba 40, ka ong kumno: U synran um long halor u nonghikai jong u. U synran um long halor u nonghikai jong u. Hynrei ynda la hikai bha ïa u, un long kum u nonghikai jong u. Phi, u synran um long halor u nonghikai. Kata ka dei kaba shai kdar. Katba phi dang dei ki synran, wat leit knieh ïa ka jinglong nongïalam. Hynrei lada la hikai bha, ong noh ïa kiwei ki kyntien, lada phi shah hikai, phi don ka learning spirit, ka mynsiem shah hikai, kan pynlong ïa phi ba phin long kum u nonghikai. Lehse phin khamtam ruh wat ïa u nonghikai. Kata ka dei kaba nga shem ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, don ka dohnud kaba sngewrit. U synran, ka kyrdan ka jong u ka dei uba shah hikai. Na kata ka daw don kane ka mynsiem shah hikai barabor. Namar u synran um long halor u nonghikai. Kaba mut u synran u dei u synran, u nonghikai u dei u nonghikai. U dei u nonghikai ban hikai u. Bad u nongshah hikai u dei ban shah hikai. U dei ban don ka mynsiem kaba sngewrit ban pdiang ïa ka jinghikai, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpyni. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, ba u synran u dei uba shah hikai. U shah hikai ïa kaei? U shah hikai ïa ka jingim. U shah hikai ïa ka jinglong jingim baroh. Bad kawei kaba nga sngewtynnat palat, lehse ngan pynkut da kane mynta ka sngi. Kane ka dei kaba nga kwah ngan kren, phi. Kumno phin shah hikai? Ha kano ka rukom U Jisu hikai aïu ïa ki? U Jisu hikai ki ka ktien ka jong U Blei. U kren ïa ki ka ktien ka jong U Blei. Pule na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 13. Lehse lada ngan shu pynkynmaw ïa phi nangne khyndiat. Phi lap ba U Jisu u kren ha ka lynnong kaba 13 jong u Mathaios ïa ka pharshi jong u nongbet, ïa ka jingthmu jong ki pharshi. U kren, u pynpaw ïa ka pharshi ka jong u nongbet, lane u kren da kaba shai ïa ka pharshi jong u nongbet. U kren shaphang u symbai uba hap harud lynti. U kren shaphang u symbai uba hap pdeng ki jaka maw. U kren u symbai uba hap pdeng ki dieng sha. Bad u kren u symbai uba hap ka khyndew kaba seisoh. U pyni ïa uta uba hap hapdeng harud lynti, u dei u briew uba ïohsngew ktien jong U Blei, hynrei u bym sngewthuh. Sim ki wan ki puh noh, kum u Soitan u shim noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Uba hap pdeng ki jaka maw u dei u bym ngam jylliew, ka mut u bym treh ban meditate, ban rung sha ka ktien ka jong U Blei. Uba lai u hap ha ki dieng sha, hynrei wat lada u sngewthuh, hynrei ki jingkhuslai bad ki jingkwah pyrthei ki jied ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Tang ba uba saw u dei uba hap ha ka khyndew kaba bha, kaba mut uta u briew uba ïohsngew ktien ka jong U Blei bad uba da sngewthuh shai ïa ka. Phi, ngan pyni ïa phi kane ka kyrdan jong u synran. U synran u dei uba don ka kyrdan shah hikai. Bad haba phin shah hikai, phi donkam ka jingsngewrit. Phi dei phin don ka dohnud kaba shah hikai. Bad kaba nga kwah ngan pyni shuh shuh ïa phi mynta ka sngi ka dei ba ïa kaei U Jisu u hikai ïa ki synran. Dei ba u kwah ïa ki ba kin poi sha kane ka kyrdan, ba kata ka dei ba kin sngewthuh janai, ban da sngewthuh bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga lap ba U Jisu u da hikai bniah shisha ïa ka ktien ka jong U Blei ïa ki synran. Balei? Namar ka jingshai ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga shait sngewtynnat ban puson ïa kane ka, ban shim jinghikai lane ban puson na kane ka pharshi jong u nongbet. Nga shait pyrkhat lada dei, nga ong, Trai, me long simple haduh katta ba me lah ban wanrah ïa ka jinghikai kaba donkam eh ha ka jingshakri Blei na ka nuksa kaba suk tam, ba ngi lah ban shai kdar kaei ka jingshakri Blei. Nga lah ban ong ka jingshakri Blei baroh ka shong hangne ka pharshi jong u nongbet. Nga ïohi ki, nga la ju kren teng ba ki don saw tylli ki jait jingïaseng. Ki don ki jingïaseng kiba ngi leit, kiba ngi, ka ktien ka jong U Blei ka khlem snoh, tang mar synwa jingïaseng ruh la jah noh hi. Ki don ki jingïaseng pat kiba leit jingïaseng shu sngap malu mala, khlem sngewthuh sngewthaw, la bret noh ka Baibl shano, ym ju pule ruh, ym ju ngam jylliew. Ki don ki jingïaseng pat kiba leit sngap ïoh sngewthuh hi, tang ba bad ka ïa khuslai spah, bad ka ïa khuslai pyrthei, bad ki jingjynjar ka kam ka doh. Phi, kita ki dei ki jingïaid lynti, hynrei don pat ki jaka shakri Blei kaba ki briew ki dei kiba da sngewthuh janai ka ktien ka jong U Blei. Phi, hangne lada phin pule bha, U Jisu u khlem hikai ïano ïano ïa kane, u hikai ïa la ki jong ki synran. Balei? Namar ba u kwah ba ki synran ki dei ban don kane ka kyrdan ba kata ka dei ba ki dei kiba da sngewthuh janai ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohi kane ka dei kaba mynsaw katta katta ha kine ki sngi kiba khatduh, ba ki don ki briew kiba pyrshang ban attempt ban leh, kiba nud, kiba shlur ban shim ïa ka ktien jong U Blei, ban pyrshang ban hikai ïa kiwei ïa kaba ïa lade ngi khlem sngewthuh bha. Nga kwah ngan ong ïa phi ka dei kaba sngewsih kata. Balei ba U Jisu u da shim ïa ki haduh 3 snem shiteng, bad u da hikai ïa ki iwei pa iwei. U pynkut ha kato ka lynnong kaba 13 ka jong u Mathaios, ka dkhot kaba 23, u ong, uta uba bet ïa ka khyndew babha u long uta uba ïohsngew ïa ka ktien bad uba da sngewthuh ïa ka, u long uba seisoh, kaba u long uba seisoh ruh bad u pynmih ruh ïa uba 100 shah, ïa uba 60 shah, bad ïa uba 30 shah. Phi, kaba kren shaphang ka dohnud jong u synran ka dei kaba shah hikai da ka ktien ka jong U Blei, bad u synran u dei uba don kane ka kyrdan ba kata ka dei uba da sngewthuh janai ka ktien ka jong U Blei. O, nga da kwah ïa kata ba kan rung ha phi. Lada phi dei ki synran kiba shisha, nga kwah ba ka ktien ka jong U Blei ka dei ban da dei ka nongrim kaba phi da sngewthuh janai, kaba phi da ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei, ba phi da sngewthuh ïa ka jingmut jong ka. Bad katto katne phi lah ïa ka ban ïarap ïa kiwei ruh, namar ba phi don ka nongrim. Soitan un ym lah ban pynkhih ïa phi, ki eriong jong ka jingim kin ym lah ban pynkhih ïa phi, ki jinghikai bakla kin ym lah ban jop ïa phi, ka mynsiem shukor kan ym lah ban jop ïa ka jingïaid lynti ka jong phi, lada phi dei ki synran kiba shah hikai bad kiba da sngewthuh janai ka ktien ka jong U Blei. Phi, nga kwah ngan pyni ïa phi ka nuksa hangne. Ba u Petros u dei u briew bym da biang, ba kulmar. U dei uba leh kulmar, u dei uba kren kulmar, hynrei u dei u briew uba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, uba sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi, u Petros u sdang ïa ka jingshakri ruh dei da kaba u nud ban ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 5, hadien ba U Jisu u leit wad ïa u ha ka pung Genesaret, um pat tip ei ei ruh em. Hynrei haba u pan ïa ka lieng u ai, ynda u phah ñiad ïa ka lieng sha bajylliew ban bret ïa ka jar, Petros u ong, Trai, nga la ïaleh shitom baroh shi miet, ei ei ruh ngam shym la ngat, hynrei namar ka ktien ka jong me ngan pynhiar. Bad haba u kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, u ïohi ïa ka kam bah. Phi, u Petros u la sdang nangta. U la sdang nangta. Bad hadien ba u ïaid, u la shah hikai, u la shah hikai, u la shah hikai, u la shah hikai. Kawei pa kawei ka ktien kaba U Jisu u hikai ka rung ha u Petros, ka rung ha u, ka rung ha u Petros, ka rung ha u Petros. Balei nga shim kyrpang ïa u Petros, namar ngan sa ïalam ïa phi sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka rung sha ki synran, ka rung sha ki 12 ngut, ka rung sha u Petros kyrpang. Phi, U Blei un ym shaniah ïa ka kam ka jong u ha ki briew ki bym sngewthuh sngewthaw. Da bat bha ïa kata ka ktien. U Blei un ym aiti ïa kano kano ka jingpynsleh. Un ym aiti ïa kano kano ka bor. Un ym ai ïa ki mynsiem kiba kordor ha ki briew ki bym sngewthuh sngewthaw ïa ka ktien U Blei. U Blei un ai ïa ka ktien ka jong U Blei. Hei, map ïa nga, un ai ïa ka bor ka jong u. Un ai ïa ka jingshakri, un ai ïa ka ministry ha ki briew kiba sngewthuh janai ïa ka ktien kaba na U Jisu Khrist. Kata ka dei kaba nga shem na ka Baibl. Phi, ka ktien jong U Blei kaba U Jisu u kren sha u Petros ka khlem shong tang ha ka khlieh. Ka khlem pynïar ïa ka khlieh jong u. Hooid, ka ktien U Blei ka pynstad ïa u. Hynrei wat leit klet, ka ktien jong U Blei kaba rung sha u Petros ka dei sha kane ka dohnud kaba bha, kaba U Jisu u hikai ïa ka pharshi jong u nongbet. Balei? Ngan pyni ïa phi na ka nuksa. Phi pule ïa ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, lada phin pule naduh ka dkhot kaba 60, sa pule naduh ka dkhot kaba 52. Namar ka Baibl ka ong, U Jisu ynda u wan, u ong kumne ha ka dkhot kaba 53, u ong, na ka lynnong kaba 6 u ong, shisha shisha nga ong ha phi, lymda phi bam ïa ka doh jong u Khun u briew bad phi dih ïa ka snam jong u, phim don ka jingim ha lade. U Jisu u ong biang ha ka dkhot ba 56 u ong, jar uba bam ïa ka doh jong nga, uba dih ïa ka snam jong nga, u ïai sah ha nga bad nga ha u. Phi, hangne phi lap ynda U Jisu u kren ïa kane, ki paidbah, ki briew kiba bud, lehse kito ki 70 ngut ruh ngam tip ka lah ban long. Kito kiba don hangtai ka Gospel ka jong u Lukas lynnong ba 10, ïa kiba la jied, ar ar ngut, 70 ngut, phah ïa ki kylleng. Nga kwah ngan ong ïa phi, lehse kito ruh ki ïadon lang hangne. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, na U Jisu u kren ba haba ki la bud ban long ki synran jong U Jisu, kren ïa kane ka ktien kaba ong, uno uno bym bam ïa ka doh jong nga, ba bym dih ïa ka snam jong nga, um don bynta bad nga ha ka hima ka jong U Blei. Don hapdeng jong ki ki la kren kham khor ruh ïa kane ka ktien. Namar balei? Haba U Jisu u kren ïa kane, ym don ba lah pdiang ïa kane. Namar ki ong, uei uta uba lah ban bam ïa ka doh jong u, ban dih ïa ka snam jong u? Phi, hangne phin lap ba ka dkhot kaba 60, namar ba ngam ïoh shibun ka por, ngan pyni phi kane ka lynnong kaba 6, dkhot ba 60 shakhmat. Peit, ka ong kumne: Namar kata shibun na ki synran jong u haba ki la ïohsngew, ki la ïa ong, kane ka long ka ktien kaba eh than, uei uba lah ban sngap ïa u? Phi, ki synran ki ïapher na ki paidbah. Dei haba U Jisu u kren ïa ki ktien kiba kham eh, ki paidbah ki thut, ki synran ki ïoh jinghikai. Ki paidbah kin mong, hynrei ki synran ki ïoh jingpynbeit. Ynda u kren ïa kane, ki paidbah kiba shu bud shongshit ki ong, kane ka long ka ktien kaba eh than, uei ba lah ban sngap ïa u? Haba U Jisu u la tip ha lade ïa ki synran jong u ba ki ïakren khñium, shaphang kata u la ong ha ki, shisha kane ka pynthut ïa phi? Kumno te lada phin ïohi ïa U Khun u briew u leit kiew sha kaba u don mynshuwa? Ka long ka mynsiem kaba pynim, ka doh kam pynmyntoi ïa ei ei ruh em. Kita ki ktien kiba nga la kren ha phi ki long ka mynsiem bad ki long ka jingim. Da bat bha ïa kita ki ktien. Ki ktien kiba U Jisu u kren ki long ka mynsiem bad ka jingim. They are spirit and life, ong ka ktien English. Balei nga shim da ka dkhot, da ka ktien English? Namar ki don ka jingmut kaba jylliew hangne. Ba phi dei phin sngewthuh bha ïa kane. Ynda poi ïa ka dkhot kaba 66, peit U Jisu u ong kumno. Sngap ha ka Baibl ka thoh kumne, ka ong: Naduh kata shibun na ki synran jong u ki la ïakylla dien noh bad kim ïaleit lem shuh bad u. Ka mut baroh kito kiba bud shongshit ki ïaphet noh. Phi, hangne ruh ka kren shaphang ki synran. Naduh kata shibun na ki synran jong u. Ka mut ym dei tang kito ki paidbah, ki dei kiba la da shakri, lehse ki lah ban dei kito ki 70 ngut te kumba nga ong. Hynrei kito ruh ynda ba U Jisu u kren ka ktien kaba kham eh kim lah, namar ka jinglong synran ka dei kaba wat lada U Jisu u kren ka ktien kaba eh, phin hap ban shim ïa ka commitment ba phin bud. Bad phi pule nangne, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, sngap ba U Jisu u khlem khroh ïa ki synran. Kata ka dei ka jinglong nongïalam kaba shisha. Um ong de balei phi ïaphet noh, to map noh ïa nga, nga la kum kren bakla. Katno ngut ngi ki nongïalam ngi pan map na ki briew haba ngi kren ïa ka jingshisha, ngim nud kren ïa kaba dei. Ngi tieng ba ïoh ki phet. Hynrei U Jisu u dei u nongïalam uba shisha. U tip ïa ki synran kiba shisha ruh. Bad haba u kren ïa kane u ong, namar kata U Jisu u la kylli ïa kita ki 12 ngut, phi ruh phi ïamon ïa kaban leit noh? Phi ïamon ne em ban leit noh? U khlem khroh, u ai ïa ka mon jong ki, u ong, phi ruh phi ïamon ba phin ïaleit noh? Hangne ngan pyni ïa phi kato kaba nga kren mynne, ba u synran u dei uba sngewthuh janai ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kiwei ki ktien, u synran u dei uba ka ktien ka jong U Jisu Khrist, ka ktien jong U Blei, ka la shong tynrai ha ka dohnud jong u. Peit, ynda U Jisu u ong, phi ruh phi ïamon ne em ban leit noh? I kumba u da beh ruh. Phi pule na ka dkhot kaba 68, u ïeng une u briew. Une u dei u briew uba khraw. Nga shait sngewbang. Kane ka ktien ka ju pynjaw ummat ïa nga katto katne snem mynshuwa. Ba u Petros u ïeng joit ne, ynda kumta u Simon Petros u la ïathuh u ong, ko Trai, dei hano pat ngin ïaleit? Me, me don ki ktien jong ka jingim kaba bymjukut. Ngi la ngeit, ngi tip skhem ba me long uta u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka nongrim kaba dei ka tynrai jong ka jinglong synran. Synran ym dei uba bud namar ki kambah. Synran ym dei uba bud namar ba u lait por. Synran ym dei uba bud ïa U Jisu namar ba ki biang lut ki jingjia ïa u sawdong. Synran ym dei uba bud ïa U Trai namar ba u donkam ïa ka jingpynkhiah. Synran ym dei uba bud ïa U Trai ba u donkam ïa ka shongkha shongman kaba biang. Synran ym dei uba bud ïa U Trai ba u kwah ban ïoh ka kam ka jam, ka khaïi pateng kaba biang. Te ym dei u synran, kita ki dei kiba shu bud. Hynrei ki synran ki dei kiba da don ka jingkut jingmut kaba skhem. Ki dei ki briew kiba U Jisu u da ai ka ktien ka jong U Blei, kaba long ka mynsiem bad ka jingim kaba rung sha ka dohnud. Bad ynda haba U Jisu u kylli ki 12 ngut u ong, haba baroh ki la leit noh u ong, phi ruh phi ïamon ban leit noh? Nga sngew burom bym don ba lait kren hangne. U Petros u ïeng. Nga ong, ko Trai, dei hano pat? Nga sa jaw mad ïa kata ka ktien. Nga kynmaw ka por ba nga shakri Blei dang sdang, katto katne snem mynshuwa. Hadien ba nga la aiti, nga la bud shisha ïa U Trai. Nga ïakynduh ïa ka jingeh kaba nga sngew kumba ngan phai dien na U Blei. Hynrei nga poi hangne, haba nga pule nga lap ïa ka ktien ba ong u Petros, ko Trai, dei hano pat ngin ïaleit? Nga sngewthuh ïa u synran, dei bym don ei ei shuh. Lada un leit ruh um don shuh hi, ka kam la bret, kam la resign. Leit phai ïoh kam biang nangno? Phi ki synran ki dei kiba la kheiñ duh lut, kiba la bret lut baroh. Lada phi dang don ei ei ban ïeng, phim pat dei ki synran. Synran dei ba la bret lut baroh, khoit ba la jied ban bud beit ïa U Trai. Long katba long, jia katba jia, ngan bud beit ïa U Trai. Bad u synran dei uba sngewthuh shai ka ktien ka jong U Blei. Phi lap hangne, um don lad da kawei pat. Bad u Petros u ïeng joit. Ngan nud ban ong, haba u ïeng hangne, u ïeng da ka jingjaw mad bad da ka dohnud kaba shisha, u ong, ko Trai, dei shano pat ngan leit, Trai? Dei hano pat? Me don ki ktien jong ka jingim kiba bymjukut. Ai kata ka ktien kan rung sha phi ruh. Kumno phi bud ïa U Trai haduh mynta ka sngi? Hato phi shakri ïa U Blei ba phi ïoh jingpynkhiah? Hato phi shakri ïa U Blei ba u kyrkhu ïa phi ka pisa? Hato phi shakri ïa U Blei ba u ai ka ïing kaba suk? Hato phi shakri ïa U Blei ba u ai ka jingïaseng kaba shu dap beit da kiei briew shibun? Hato phi shakri ïa U Blei namar phi biang ka shongkha shongman? Hato phi shakri ïa U Blei, phi rwai, phi ïaroh, phi mane, phi bud ïa U Trai namar ba kiei kiei ki biang lut ïa phi? Wat leit leh kumta, wat leit leh kumta. U synran um long kumta, u ïapher na ki paidbah. U synran u dei uba ong kumne, Trai, dei shano pat ngan leit? Ngam don da kiwei pat, Trai. Ngam don shuh da kiwei pat lait na me, Trai. Bad u ong ïa kine ki ktien, u Petros u ong, Trai, me don ki ktien jong ka jingim bymjukut. U dei, u Petros u dei uba sngewthuh ïa kata. U dei uba la da shem ba ka ktien jong U Blei ka la da shong ha ka dohnud. Lada phi pule u Petros phin lap haduh ka shithi jong u, u thoh, u ong, nga la don lem ha uta u lum uba kyntang, kaba mut u la leit lang bad U Jisu, uta u lum jong ka jingkylla dur. Bad nangta u da ïohsngew syndon na U Blei na bneng, ba U Blei na bneng u ong, une u long u khun ha uba nga sngewbha eh, to phin sngew ïa u. Bad u Petros u da phla ïa kata, u ong, ïa kata ka ktien ngi da ïohsngew ma ngi mynba ngi ïadon lem bad u ha uta u lum uba kyntang. Lada phi pule ïa kata phin lap na ka shithi kaba u Petros u thoh. Nga ju sngewtynnat ïa kane ka ktien ïa u Petros. Namar u Petros u thoh ïa kane ka ktien namar u da sngewthuh ïa kaei kaba u kren. U ong ha kane ka lynnong kaba 2, shithi kaba 2 Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. Lada phin pule na ka dkhot kaba, phi pule na ka dkhot, sngap ha, u ong kumne na ka dkhot kaba, ngan pule dkhot ba 17, u ong, namar u la pdiang na U Blei uba U Kpa ïa ka jinglong burom bad ka jingdon burom, mynba la wan kat kane ka ktien na u ha kata ka burom bakhraw ba tyngshaiñ eh, une u long u khun jong nga uba ïeit, ha uba nga sngewbha eh. Ïa kane ka ktien ngi ïohsngew ma ngi ba ka da wan na bneng mynba ngi ïadon lem bad u ha uta u lum ba kyntang. Phi, u Petros u dei uba ïohsngew ktien ka jong U Blei naduh ba sdang haduh shiteng ba ïaid lynti ha ki jinghikai. U dei uba ka ktien jong U Blei ka la da rung sha ka dohnud ka jong u. Bad ynda ba U Jisu u kylli ïa baroh, u ong, phi ruh phin ïaleit noh, namar ba nga kren ïa ka ktien kaba eh, phin ïaphet noh. U ïeng joit u Petros u ong, dei hano pat, Trai, ngin ïaleit? Ngam don lynti shuh da kawei. Bad kaba ar, Trai, ka ktien ka jong me kaba nga shem ka dei ka jingim. Me don ka ktien jong ka jingim bymjukut. Nga la ngeit bad nga la tip skhem ba me long u khun, u Khrist, u khun jong U Blei uba im. Duwai mynta ka sngi ba lada phi mut ban ïaid kum ki synran, phi dei phin tip ïa ka kyrdan kaba nyngkong. Kata ka dei ka kyrdan jong ka jingshah hikai. Ai ba kane ka jinghikai kaba nga hikai ïa phi kan long ka jingkordor ïa ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan pynkut noh ha kane ka por. Ko Trai, nga duwai, A Blei, ba kane ka ktien kan ktah ïa kiba bun, A Blei. Nga duwai, ko Pa, ba ngin ym ïaid ha ka kyrdan paidbah. Rah ïa ngi sha ka level ba ngin poi sha ka kyrdan kum ki synran. Ba ngin ym shakri ïa me, Trai, tang ha kaba ngi biang. Hynrei ba ngin shakri ïa me bad ka por kaba ngim biang. Ba ngin ïeit ïa me ha ki por baroh. Ba ngin bud ïa me khlem sangeh shi sngi ruh. Ba ngin dei ki briew kiba shah hikai, kiba don ka dohnud kaba sngewrit. Ngin dei ki briew kiba kloi ban ïeh lut ïa kiei kiei baroh bad ban bud ïa me Trai. Pynlong ïa kine ki briew kiba ïohsngew mynta ka sngi ba ka ktien ka jong me kaba ki ïohsngew kan da rung sha ka dohnud jong ki. Bad ba kin dei ki briew kiba bat ïa ki jingkular ka ktien ka jong me. Ki bym don lad shuh shawei. Kiba la jied ban bud ïa me Trai. Bad nga da duwai mynta ka sngi ba men kyrkhu ïa kine ki briew kiba ïohsngew. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.